Ka jingpule na ka kitab Jingstad, ka lynnong kaba 6, ka dkhot 1 haduh 11. To shahshkor namar kata, ko syiem, bad to sngewthuh, to sumar, phi ki nongsynshar ka pyrthei baiar. To sngap, phi kiba synshar ïa ki paidbynriew, bad kiba kop ba phi bun hima sima. Ïa ka bor synshar phi la ïoh na U Trai, ïa ka bor syiem la ai da u bahalor tam, u ban sa wad bniah ïa ki kam ba phi leh bad un sa tohkit ïa ki jingthmu jong phi. Namar kum ki shakri jong ka hima jong u, phim shym la synshar bha, ne phim rakhe ïa ka aiñ, ne phim ïaid kumba mut U Blei, un sa wan kynsan kynsan da ka jingshyrkhei halor jong phi, namar kaba tyngeh ka jingbishar ïa kiba khraw bor. Ïa kiba poh yn map da ka jingisynei, hynrei ïa kiba khraw bor yn sa tynjuh haban da suwan. U Trai jong kiei kiei baroh um sngewphieng ïano ïano, lymne u triem ïa kiba khraw, namar dei ma u uba la thaw ïa kiba rit bad kiba khraw, bad u pynbiang kajuh kajuh ïa baroh. Hynrei ïa kiba don bor la pynap ka jingbishar kaba tyngeh. Ha phi kumta, ko syiem, nga pynsngew ïa ki ktien jong nga, ba phin dup long kiba stad bad ki bym ryngkang. Naba yn sa ñiew kiba khuid ïa kiba sumar khuid ïa kiei kiei kiba khuid, bad kiba ïoh jinghikai na ki, ki la biang ka jingïada. Te kumta to angnud ïa ka ktien jong nga, to kwah her her ïa ki, bad phin sa nang. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 82, ka dkhot 3 haduh 4 bad 6 haduh 7. To bishar hok ïa kiba tlot bad ki khunswet, to ïada ïa ka hok kiba jynjar bad kiba rangli. To pynim ïa kiba tlot bad kiba kyrduh, to pyllait ïa ki na ka kti ki riewsniew. Nga la ong ïa phi ba phi long ki blei, ki khun jong u bahalor tam, ma phi baroh la jar kata phin ïap kum kiwei pat ki briew, phin kyllon kum uno uno u syiem. Ka Gospel katkum u Lukas, ka lynnong kaba 17, ka dkhot 11 haduh 19. Ban leit sha Jerusalem, U Jisu u la ïaid lyngba ka Samaria bad ka Galilea. Haba u la rung ha kawei ka nongrit, 10 ngut kiba sah ñianglyngkot ki la wan sha u. Ki la ïeng kham pajih bad ki la pyrta jam, "Ko Jisu Kynrad, to isynei ïa ngi." U Jisu u la ïohi ïa ki bad u la ong, "Khie phah peit ïa lade ha ki lyngdoh." Ha lynti ki la khuid. Uwei na ki, haba u la ïohi ba u la koit, u la wan phai da kaba ïaroh jam ïa U Blei. U la dem ha kjat U Jisu, u ainguh ïa u. Uta u briew u la long u nong Samaria. Te U Jisu u la ong, "La pynkhuid 10 ngut, te haei ki khyndai ngut pat? Ym shem u ban wan phai bad ban ainguh ïa U Blei, lait tang une u mynder?" Bad U Jisu u la ong ha u, "Ïeng joit, khie leit, ka jingngeit jong phi ka la pynkoit ïa phi." Ka Gospel jong U Trai.